Kani kadai kadudashan Meghalaya bani pediang sngobhai phi baro shakathuk khubor metagajan ni shwaban phaj ki khubor ki babnia ini pechwa ya ki mat bakongsan Yap uwei ha gajingja ya kachia khaput habdeng gajala Assam bat Meghalaya ha lapangam la penjari ya curfew miat banyada na kijingkulma Kentu u sembut Menteri Rangba Gejala uba Presiden Tensong ya ki knipa banlong ki bahusiar hapdeng ki jingpiu ki kam thombor ya ki kena ong ba kadai ka kamram ka bahab ban yakit khialang lalap basha penyap sakawei ka kena ka ba khatlai snem karta na ka khla ka ba hari bhoi ka jing sha penyap chungi kena ha ka sien ka balai kalakta ya ka jing But Khang Kashnong ha West KHASI Hills ya ki nong chok kai persai hadian gajing lap ya gajing bret pathar ya gijabo ha ki jaka jingok kai ki khubor ki babnia Lami ka jingulmar ka bajur ha shilanter gajaka khaput gajala Meghalaya bat Assam hadian bami gajingya kaja habdeng ki nong shong shnong jong gajala Assam bat Meghalaya ha kashnong lapangam Katkum gajing onggi pulet gajing ya gachia kamde shu tangshi sin henrei labun bun sin hakani gajing ya gachia u orivel timung sabusan snem ubana kashnong tapat ha karbi anglong ulakhlan no na gajing men saujur u sembun menteri rangba gajala uba Presiden Tensong ula ongba lingba gajing ekran ngautu hapdeng ki pulet pahara ka Assam bat Meghalaya lasha ikinong shong shnong jakathan ban let chikilengkha jangki hakabasdang baro kilayat bet yat renti henrei ka kenhun chingi briu ki bana karbi anglong kila wantur syakate ke jaka ha kabala jia kajinga kulmar uba Tensong ula ong ba ki bor penya chong baro artli gijala kila penjari da ka curfew miet ha kate ke jaka ban pelait na gajinga kachia banwan ra ya ka shong suk shong sang the understanding of both the police force from Assam as well as from Meghalaya, they allowed the residents of Lapangat to go to the paddy field to collect those produces which is due. Again, a group of people from Karbi side, they came in to that place and ultimately the fight happened. We already clamped curfew in that area. Not only from Meghalaya side, from Assam side also they did clamp curfew. Hadian kajing sha penyap sa uwepan ukna ha kashnong nongra usembut menteri rangba gejala uba Presiden Tensong ula kentu yaki kmegik pa ban sumar bha yaki khun jangki bat om ban shukano tangya ka sarkar da ka ba ong ba kani gajingja kalalong ka ba sngo sik thang ula ong ba yakamet chong khna lapha banle ya ka postmortem ula kdo ba kat ba ka sarkar kadang yele ban wanra ya gajing shngan yaki nong shong shnong gejala omla pat ban kentaj baki don gijing duna hang ni hang tai henrei ula pentikna pat ban penkloy ya gijing twet ya kibriu ki badon kti Of that kid, which is very painful, and immediately we send the dead body to the hospital for the postmortem. I cannot just blame the government because so many people they any issue happen they blame the government. But I personally feel that we need to also have a proper education to the parents. They need to take care of the kids. Why, how the kid was disappeared. So from the police side, we are trying our best to make sure that safety of the citizens of the state is always there. Ha gajingja kabala kta jur yakik migik pa bat kinong shong shnong ha kabala lap ya kamet changka wei ka khna ka badang khatlai snem karta ka lari bhaling do na ka chaka khlaw hajan ka shnong kala pangti khendau so ka bahab hapo ribhoi district kani gajingja kabala ja tang khandet sngi hadien gajing lap ya kamet chong arngot ki wei pat ki khna ren ki bala sha pen yap ki bana nongra katkum gajinga thu ki bahiyeng kani ka khna kalami na yeng ban lechim ya ka residential certificate
na ying jong urang ba shnong Henry haba ka laribha kam shem lawan pha shiying hadien bun kanta la penlong ya gajing laiwat ha ka ba ki nong shong shnong kilalap ya kamet chongka naka klaw ka badon hajan ki pulit kilakit no ya kamet banle ya ka postmortem my school jeng di Malay school ta pupuji was mustam kata ta image jeng lesion masnong lesion masnong shim ta arse ikan do ya ini kelum ini kena kan hati kalti pha no kenya ini kena Malaysia yang masnong tema ipat nên asin dan kamade ngad kalti cloud Malaysia jeng ta ka por kan ba Malaysia jeng ni kempol perkhat lah banca ke mon marba ni dan beta kasnong kamdan rot kata kata jing jabas new suci kalau tidak benar bicara mereka ja kumtasing poi perkara kan banca kumeta ha ka jing penlong ya ka rukom trekam ka bakin san la penlong ya ka jing talasi daki pulet ka ribhoi hapo ga jing alam jong u senior superintendent of police u Vivekanand Singh Rathore ha ga jing le ban khanglat ya ga jing kiu ki jing cha accident khamtam ha shilanter ka surok na Guwahati shashilong haribhoi palat arajar sanspa atli ki kali kilasha talasi kabalalam sha ga jing yo lum ya ka kuna kabalong komba phralak tingka baro kabala dain na ki arspa atali ki kali kabalong gajing yo lumpisa babuntam na gajing talasi kabala penlong ha ka shimit haribhoi district that law will be applied equally to all of you. Doesn't matter whether it is an auto driver or a dumper truck driver or a Mercedes driver, doesn't matter to us. If you violate rules, we will be taking action as per law. They think that he or she is above the law. So we are conducting checking, especially the target is to check obviously the driving under influence of alcohol and over speeding. But most of the accidents which have happened were because of these two reasons. So all the units are on road right now, and this is a strict message. Don't violate the rules because life is more important than anything else. Hakasian kabaning kong ka West China Hills District Hajawai kalayo banbu ya ka Air Quality Monitoring Station ya kani lala ban pen urlong dagajing ajing kershan chongka tepepali darbar chnong hennen kasi ya kani ka station la pli da u okto mewot chongka lamen u balong u MDC barim u bala shajit sha GHADC ha gajing don ringkat lang jong u nong elam shnong u member secretary chongka Meghalaya State Pollution Control Board u Dr. GH Chairman MFS Nalor Kiway. Ka Federation of KHASI Jaintia and Garo People, but ka KHASI Students Union, kilapen pau ya ka jing sngow kendit, but ka jing sngow si, hadian balalap ya ka met jang kena u badang hinyos nem karta, u kershan bor karmudai, u balaja na ka yingsa gajong u, ha ka pratarik urisaw na maupat lum rumnong. Ha ka jing kren shikilat patay kubor balapen long lang ha ka mit jang ka kandai tarik urisaw, kini ki artali ki seng bhalang, kilapen rem ya ka ni gajing sya penyap, but kilapen pau ya gajing sngow lem, sya ki bahaying kinong yalam kila ong bagani gajingcha kala jia hakasian ka baar hanong ra bad kila sngow khia bakum kini gajingcha kila yai chia hakani kasnong ni kaseng ni pabjur ya ka bos fokas ba ay kami ka police department no bagan sim khia wai kani mama kani raja sin baar kapo jang kasnong jang nong ra ba ni na kalian ba ni pas putih barong kanja kasnong mendo kalan West KHASI Hills dangshen kalakhang ya baro kinong wan chingo kai perthei ban wan chingo kai ya kilum ki ba itnat ki badan hakani kasnong hadien balami gijingle klem akor daki briu ki banabar labun sin urang ba snong uba halming stone marthong ula ong ba ya kani karai la shim hadien ba kinong wan chingo kai kilapen khen ye ki an chong kasnong da ka ba pen jabo bat pen don kam ye kani ka jaka na ka benta ki kam bamman bat pen kala ya ka shaga jaka ba ki khot ka lovers den Ni kalang kawan ra ya kajing penjabo ya kane ka may mariang ya kini kilom ki itna tapek ya kani kasnong ni persyang ban maham bakinde ban rep pathar ki
kijabo kijaklia barok tenri kibabun kim klem buram ya kata kumta adin kata ngila sim ya karai ba ya menta min khang no shwa nomor ba ngimla ban sekri na kabda ban pen khoje kan ga mariang lada kampat be ka terus sport ka bala ben laki nang pek kinong khmi Laraki yaka World Mental Health Day hennagasngi ha Salman Para Multi Facility Center Southwest Karu Hills halor kapang access to services mental health in catastrophic and emergency situations hakaba u psychiatric social worker u Kanius and Sangma hagajing krenjong u ulapen pau igajing don kam chong ka koi ka khia ha ka bor perkhat bat gajing don kam banyo igajing sumar khamtam hagi por badon gijing e bat gijing ja bakerki Lala Bantenlong ya ka workshop basisngi ha la Nicholas Day Dakini Resort Umbir da kajing thmu ban kentiu ya kajing ajing hikai bat kajing pensngo thu hapdeng ki samla puli ki jaka trekam bat ki nongdan benta bakongsan hakeleng gejela habakren ha kajing yalang ki bor badekmi kelapen pau ba katkum ka apprenticeship act khat khandai spa ndephuwei baro ki jaka trekam ki badan palat arphu khandai ngut ki nong trei labatha ban pen trekam ki nong ajing hikai kaba nadu 8.1% hadu khatsan percent katkum gajing buan kinong trei chongki ban penchlo ri gajing ashe banta ka scheme NAPS 2.0 ka ajing kershan pisa kumba khatsan spa tingka na ka banta uwei unong nong ajing hikai shaki jaka trekam Haga program penkut jong ka wildlife week arajar apusan ka balaraki ha district library auditorium jowai ka MLA jong ka sutnga saipung ka Santi Mary Shela kala sam ki khusnam bat ki sarnot shaki nong job ki bala job hagi jinga ko ba pher haba ajing kren ka kongshela kala banjur halor ka jing dan kam jong ka jing no sinyang lang ka jinga long ka wei bat ka jinga sngu thu jingmut da ka bakershan lengba ka jinga treilang ha ka imlang sa lang banwanra ya ka jinga so ha ka jinga chung ubriu bat kamariang Mau buat kerja yang buat sini sesuai support city lapsang tu buat develop. They are educated, but our people there are still they have lots to learn. Juyu buat kerja na tang klon. Betul bahwa city has June cultivation is also one problem in our state and also in our district also. That also need to be, they need to be aware of all these things that we should preserve our forests because as everybody is saying, the speakers earlier have said that it's very important to preserve our forests. Cabinet uba Sostenes Soten, Dangshen Ulalet Banjingo Yaka Bernihat Sports Association, Banjurib Yaka BSA Stadium Kabadangshna, Yaka Balashna, Hagajinglet Kaba Sun Point, New North Klurtinka. Hagani Gajinglet Jurib uba Soten Ula Bishar Bania Yagajinya Chaprang Chong Gajingte, Yakanika Stadium, Bad Ulapen Pau Yakajing Snowhun, Halor Gajing Pentre Yaka. Ula pentikna baka sorkar bat kibor badepet kin pentikna halor kajing pendep ya kani ka projek katkum kajing dan kam da ka bapen kelaya ka shagajaka ilekai ka bala bianglut bat ka bayahap bat kacuk ka bamenta na ka benta kathan Sorkar MDA 1 Akajilam Jong Honorable Chief Minister Sir Conrad K. Sangma Lai Yangi Kinika Stadium Akaba Ladaban Sanction Baladaban Tay Kinika Stadium Akamong Kaba Sanklur New Pola Approximate Ngala Guru Kajingkat Shaka Sorkar Nakabenta Shaka Sports Department Nakabenta Warnang pendit penbiang cucu abidai berkini kebadan. Mentangin pet ya gajing long jingman kasun beneng.
hatu ra kajing kreat kalong 4 degree Celsius bat kajing shed kalong 4 degree Celsius kajing sngam ka hau kalong prabom rew na kashispa kajing hap slap kalong iway point r millimeter haba phai pat shanong ba shilong kajing kreat kalong 4 degree Celsius bat kajing shed kalong 4 degree Celsius kajing sngam ka hau kalong khandai po r na kashispa kajing hap slap kalong khatway point rew millimeter kat ba hajawai kajing kreat kalong 4 degree Celsius bat kajing shed kalong 4 degree Celsius kajing sngam ka hau menta kasngi kalong khandai pulai na kashispa kajing hap slap kalong 4 point pra millimeter kala bandon kajing hap slap bat kajing tiet uperthat hagi babun kicaka hatu ra shilong bat jawai shwaban poisha kabakut chong kathuk kubor ine pet biang sesisian yaki bat bakongsan Yap uway hagajingja yakajia khaput hapten gajala asam bat Meghalaya halapangap lapen jari yakukar kiumi banyada na gijingya kulmamo Tentu usambut Menteri Rangba Gejala uba Presiden Tensong di Bikini Hipa banlong kiba pisiar hapden gejingkiu ki kan pambor di kena ong ba kadai ke kamrang kabahap banekit khialang Lalap basya penyap sakawe ke kena kabah khatlai siang kata naga klau kabah hari hoi kajing syak penyap jengki kena hakasian kabalai kalakta ya gejala Bat khang basnong hawes KHASI hills ya ginong jok kan berthai hadian gejing lap ya gejing berat patha di gejabo hadi jaga jengok kan Ti paralok katungila poisha kabukut chong kathuk kubor jengi menta gajan miet hadu bangin daya shembyang bat phila shai kasi khublei phi paro